Kublajibon ngap yang sabah bi sai sen ha kaneka channel tem tak singi nganda kaneka video kumno bantrak eka scholarship payment jongi mo tikna mengintip ladangi ka successful transfer laneka dang proses mo lada ka Aadhaar laneka ka Aadhaar jongi 4 link ha ka bang akau ka dang proses kumta mo telada ka ndep dik la ya kumtu kamdon jing vidre tela success ten kumno ngin check na bangila tip ladang la yo na 4 yo na ya ka scholarship tengila bantrak ya ka ta ka phone jongi ngin le direct ha Google jongi nang ta sa search ka NSP payment tracking pila ban search kumtu NSP payment tracking nang ta PE kanika ha khle do ang ne tho PFMS kanika track NSP payment pila ban klik ha kanika website dan bila ada klik ha kanika website te PE kalong kumne te kai don a klik option bila ban search da ka abang akau la ne da ka NSP application ID te ka ba kham su ban search da ka NSP application ID kini ID bila ban yo hakpor ba pi apply ke scholarship jong pi na cyber la ne bila ban apply dala deru te bila yo ya ka application ID jong pi ha ka tu ka detail mo ka basdang M L kamut Meghalaya kidon khat nyaw tli ki digit ML kalong kum ne ma 202324 ka kalong kum ne hi ka nuksa jong ka ne mo te haden nang ta haden pila dep tho baro nuksa ka don khat nyew tli kene nuksa kum ne kalong khat hadu khat nyew tli ka kut te phisa tho sakine ki verification word page na po kane kene hang ne phi padap hang ne ada dai capital phi hap tho capital la small capital hap tho small ma nuksa hang ne small e small o capital small f capital S small capital E small s te kumne ada nang ta pin lek ban search hang ne pi klik hang ne ha search hang to kala da dai ka ba correct pin se yo hi ka details hang ne nuksa phi yo kumne kone pila tipka transfer la da day success na kumne phi yo mo eka details nadu arjar arbo arbo sau arbo san kumne ter pila tip net payment success kata kumta mo kata la success kumne phi yo eka details jong pi la da day ba 4 deb link ka Aadhaar bat ka bang aka phi ka tho ka chaka ka ne ka processing la da day ba sok kam don jing thu jing wit kala day success te tang kom ne phila ban tra khane khnang ba pin tip te tang kom ne kublai spon ngin champion ha kana video madya ka ni ka links phila ban yo na po ka description jong ka ni ka video kublai spon ngin champion ha kana video